Nabayo jingtip bakidon ki kerteng jong ki non-tribal ki bapaw haka electoral roll haka ni ke election banwan sa KHDC u chief executive member jong ka KHDC uba penyat sing siem haka khatway tarik ulalet banbu ka jing ujor hakmat jong ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong RM Kurba banyo jingtip na ka e ka daw baki non-tribal kila ban shim bentalang sa ka election sa KHDC kabadai jong ki tribal ki badai khasi nakadaw ke jingbom don ke DC hapo office namar kadang bun kam hikiwe pat ki kam usi emu shuyo ban kren lingba ka phone bat la shubu da ke jingtho ya PA jongka kaban sapin poi pat sya ke DC nakaliang uba penyat ulaong babun baki kerteng jongki non tribal ki bapaw kerteng haka electoral roll sya KHDC bat namar ke jingbom don ke DC ula pentip ba umla banyo ke jingtip kabatikna na ke e kadaw bagi mi kerteng kum usi am ketika ngawan ban ikindo matangsi ya deputy commissioner of East Khasi Hills ikong al kurba nakamenta di kajing pensau halor ki mat ki bakongsan bat da kajing songkya bat da kajing kit nakaliang ka council ngelapa ko wi ka shiti syai but namar ba imdan mentar sini po office na kitaw jibut kam shabar jong office te ala yo panikran ye DC daka telefon but ngalayo ban IT ye kan shiti ke ma po tasni syai ye ban hanover ban syai te nitip ba menta ketika general election syaka Khasi Hills Autonomous District Council but Shajanti Hills de ngawan menta singi na menta benso ya kawe kamat ba nakaliang jong ka electoral rules ki balade pan penmi nakaliang na kani ka office deputy commissioner but lalap badan bun tuli ki kerteng jong ki bomde ki tribal dan ki non tribals voters kilapau hakani ka electoral roll jong ka KHDC mundai tangkata kidon ru wada kidai makna ki tribal dan kita ki non khasi ki bomdai pat ki khasi ki ru ki paulang hakani ka electoral roll tekini ki atli ki mat nakaliang ka jongi ni sokhia ba hakani ka general election syaka district council ba kinong thapot kindehi tangki khasi jungi away ka ba na sobat penpau ni kapot nakamenta kani ka jingwan pani kendo ka jonga DC hoy kum ki rulum apo magalia ni dontang ki khasi ki jantia ba ki garu Henry ki rulum ki babon apo not isu ki don te Henry ka bangi kwa bat ka bangi kentu ya ka deputy commissioner's office badai pet ya ka election hakan kenti minta ban yo ban weng no yakini ki kateng na kan ka electoral roll te namar bangam yo ban indo markhmat bagi le singa nampat sutu na kan yang jumi ke ik ba idon ban ong le ban pau e te ya mentang show up ya ka juba ka reply lagi le selesai habis dia kam te nakaliang ka jonga sahisin nga pau bentang sing nga jing sokhya ya ka jing rung kerteng jongki non tribal voters ki bamde ki khasi ki khat hapo ka electoral roll jongka KHDC hakikat tu kat ni teli ki constituency batru ka jing rung kerteng jongki non khasi ki wei pat ki tribal ki wei pat ki jaka na ki jela kin rung lang hakani ting nakaliang jonga so kya gani mga so banten pau ba habede mekanika election syaka district council kinong jet dan kinong thaput kinde hitak ki prejungi tangwa na layo dakalis bami kini ki keteng te constituency kabangamot panyakut apo nong tumai constituency bat katukan niru ki jaka apo sot
ki ba mi te se ta ka daw ngam la ban ong tip na ke ai ka daw ki mi kini ki voters list le se akapol ba penrung kerteng le se ki runglang ya kini ki riung ya kata ngam la ban patai le se mala wan di si sa pensyai ini kata